ka jingsha banya ki kali na khandai lat kabla aslam ha menta kala nang pan khamnya shushu ya ka lynti ya jan ha ka ni ka than ka jing pan khamnya ya ka khandai lat kam de le si tang da ki basong de jing de hamadan henry ka jingya ki kali ru kala long ka we na ki daw ba pan khamnya ya ka ni ka lynti ya ki jan aka jinglap unong tho khubor ban shukno be tang ya ki bade madan baki long ka daw ban pynthud ya kai lynti ya ki pat ba ka long shisha ka babakla namar kumbala yo i baka jingya ki kali manla ka menen la yo i bakala pynthud shisha ya ki pat ba na ba kim yo ya chu da ka basuk basan namar ki haban kenria kali ha manla ka menen bat ka ni kalawan ra shisha ka jing e ya ki nonglet nongwan ki pat ba ki badan kam ya ka ni ka lynti ya ki jan ha ka jing shisha ka sarkar kla dei ban pen bana baka khandai lat kan dei ban long bet nyo pura tang ka lynti ka ba dei ban ya ya ki pat ba kum ka surak kali ka ba penan kam bat ka bala ban ya yang bat pat ba bat kali na ba ka ni ka long ka jing ma ya ki pat ba ba ya lynti ka ni ka jing sha ban ya ki kali na khandai lan kham tam la da ki yard stand kan long ka jing ma shi shai ki pat ba ki ba ya lynti na ka ni ka lynti ya ki jan kham tam e ya ki tu ki ba ya bat ya lam lang pat ki khena ren